giờ rồi try sẽ xin bắt ngài không lấy phi baro à cái trên cái button board cái trong try để bốn nắp đèn trong phi cái ly ngã hadu katno kan shimpor ban mi shniuh bat hadu lano hak banta ya kan ke umpniang te kedon ka jat klik ken namar nga ngade ke breu ke paslem ha ban mi tang banga pat ngala ya sya bat ka jing ya sya jonga ngala longkum ni namar ujonga uroi kendiat te ka shimpor bahaya nga bangan reben tang ba ngayo ipat kidak kishin baki mi te nga ya sya bet bat ngasalong kumni kumbangalong menta te lada omde da kajing ya sya te nganget kata la slen hi namar hatu kapor kilapau kini gido kli usnyu umlong sure kumni te mentar umpar ben hi re omde ba ong bangalar ben namar bangam de hi re kebriu ke berbarben shniuh te hakapor bawan shim ning kong kibriu nakani ke jaka te nga oye ki ya sya hisnem te henre tang artayo ki la ya sedang ban mi shniuh te don pat iwe banga phone mentugas ngi na te na po jantia te na do dang ka ba pli im don shniuh re te henreng ai ngu pat u try ba menta ila tak lai benai ila sedang ban mi te ngasai phone hi kum to i gitu ki banga i thui thau ken te ngasai keli te don ki ba tang sau sngi ru ki la mi don tang hitayo don pat artayo don ki ba shimpor shi benai don ki ba shimpor lai benai don kiba shimpor hadu shi snem ru tang ba kilong kumbalong manga kila banyai sya te kidang sedang mi hadu shi snem ru tang ba kiba pun hi kamut artayo te kila yo ibet kidak kishin te kiba slem ru kamut lai benai kidon tang katuk ne hi kiba hap banyai sya da kisnem te ki ong ru ba hadu katno hap banta te ai jing mut ye phi kumba phi shut beniat phi thit yu colgate kalong kum ta hi tang ba kan ni ko pniang pat kamut menta bom pat mi bha te phila kan manta arsin thi sngi ki shin rang ki kan thei phila banta man ka sngi la ne lai sin chi te yo te onda usnyu jong phi ular ben pat phi ta no tang hi sin chi te yo ru ken namar kan ni ko pniang phin yo lenter bet namar ngan sabu ki dak kishin nak benta kalau we ru ba kan long ka jingkur khu ya ka ri bat ka ja ben riu hi baro ba on yo bet kenya kan ko pniang nganom long re kum kata ka briu ka ban buri no ya kata ka sap ka ba uble ula ai te henrengan ai ha kita ki bedai hok ken man yo namar pitep ka dan ko we ka jingja ka ba utaw we ubriu yap shu ka no ru bat ula pangjur bha bat ulaya shim bat ubriu jong uplay ondala shim bat ubriu jong play uang balai ba ngapang kwa bangan yap ru henreng ngam yap shu te uang kadon kwe ka pop hame ba me don ye ka jing start te henrei ha ba don ye ka jing start henrei me buri ya ka jing start bat mem shim la pen ilem hangno compare la da omla ban pen ilut shabaro namar umde hi ban pen i ka but baro shabaro te henrei at least I can yiki kun kikti la de da don kun don kti ai ki men para ai kna ban long ka jing ku henrei mela buri ya kata ka jing start ka bangala ai namar kata ka wan ka ni ka jing jinjar te ulong te tongan sa ai no ya mehi ya ka ni ka jing start ka bangala buri te kum ta ula yapsuk na perthei onda ula ai ta ka jing start tengan nom long ken kum kata ko we nakata ka ban buri ba kibriu onda lalet mangana ka ni ka perthei ba kinom yo shu henrei kin yo bet ken te nget pilas ngotho te long ki ba shania te pin yo bet ken ye ka jing kurku leng ba ka ni ko pniang te lada de ba pi hap usnyu sapan lang bat u powder bat lada klem hap ru tu powder udon kam hi namar tang shumi snyu phila don kam manta yo tu powder te katukas nat ru ka bayarap an pen mi snyu kloi phi sapan hi namar teng ki don tang ki khna am don re image ong i ba pen ai te ba pli kim tip ken ban pen batai shapang utu powder la ne shapang katukas nat te phila wana jungai ba phin lai ban jinjar sapan hi ken te to ble ka jing sok unyo ban kur khui philang baro yaro itrai